Ki khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki paidbah nongshong dukan kiba im sngi ban bylla da kaba shong dukan hapoh ka sor Nongstoiñ ha ka step jong ka sngi Palei, ki la ïa mih paidbah ha surok ha khmat ïew Nongstoiñ ban pynpaw ïa ka jingpyrshah halor ka jingbym ailad jong ki bor district ban plie lut baroh ïa ki dukan, kaba la ktah ïa ka kamai kajih ka jong ki ha kiba bun ki liang. Na ka liang jong ki katto katne ki nongshong dukan ki la pynpaw ba ka jingbym ailad ban plie ïa ki dukan ka la buh jingeh ïa ki, khamtam haba ïadei bad ka jingpynbit pynbiang ïa ka ïing ka sem. Bad kumjuh ruh na ka bynta ki khun ki kti kiba leit ban pule. Na ka liang jong kine ki nongshong dukan ki la kyntu ïa ki bor district ban ailad ïa ki ba kin plie noh ïa ki dukan baroh. Ngi sa ka sngi ka long namar ba ngi la ju ïai ap ha la ki sngi bad ha ki por ba ngin sngew na ka sorkar ba ka ong ban kan pyllait noh ïa kane ka ïew ka hat. Ha ka jingshitom jong ngi mynta la ar snem kynthih ngi ap ïa kata ka rai ba ngin ïoh noh ïa kata ka jingplie noh ïa ka dukan. Namar ba ngi sngew ba la kyrduh eh naduh ka bai dukan haduh ka bai skul. Ngim ïoh kano kano ka jingïarap na ka sorkar. Te mynta ka shu leh mynta bad kumne ka ong ba kan khang pynïaid bad kata ka odd bad even. Te ka pynjynjar ïa ngi ban sngap ïa kane kajuh. Te mynta da ka bor jong ki nongshong shnong bad ki nongshong ïew shong hat, ngi kwah ba ong ba ka sorkar ka dei ban sngap noh ban pyllait noh ïa kane ka jingkhang ban ai odd even. Tang kumta. Ngi donkam ba ong ba da ki paidbah hi ngin leit hangtei hapoh DC office ban ïakren ïa kane. Lada ka pynlong mynta ïa ngi ba ong ba ngin ym ïoh ïa kata ka jinglaitluid ha la i jong i jaka. Te kaei kaei kata ka sorkar ba kan pynmih ïa ngi ka rai ban ong ban ai ïa kata ka jingïarap jong ki ïa ngi. Ai, te ngi hap ban ïa pynmih biang da ki paidbah ba ong ba ngin ïa plie beit ne ngin ïa sngap ïa kata ka jingkren jong uto u DC na poh. Haba khang dukan ter da budi bro chiliur mo. Te ka ktah kan ïa ki nongshong dukan ban pyndap ïa ki donkam ko ïa ki sem. Khamtam mynta lei ki tang ka bai skul ko ïoh ban siew mo. Te namar kata kum ki nongshong dukan ngi kwah hi ba ka haba ngi i kiwei kiwei ruh ki jaka ki la ïa plie te kumno pat kane ngi nongshong khang tan tak tak plie siew. Te kine kiba mih mynta sngi ki dei kiba shong ïew hapoh ïew Nongstoiñ ne hapoh jong ka sor Nongstoiñ hi baroh kawei? Kine ki ba shong hapoh ka Nongstoiñ baroh kawei, ki nongshong ïew ki don, mat ki don la ka jong, ki don im. Te ki dei ki ba shong hapoh ka, ki lap noh hapoh ki rud surok. Bad ini komplek mynta ter ter. Te kaei ka jingthmu ka jong phi ban mih hangne ha khmat ïew Nongstoiñ mynta? Nga, ka long ta nga ruh nga shu ïohsngew ba don kiba khot ba ngin ïa mih sha surok, ba ngin pyrshah ïa kane ka jingkhang dam jong ki synshar jong ka district. Ai ka por ka long 5, 7 kynta ne 8 kynta ha ka shisien ba ngin plie beit baroh ba ngin ïoh ban die jingdie iba khyndiat ruh ka long ka jingpysa namar ka ïing ka sem ban pyndap ka bai skul khun, bai skul khun ruh naduh ka snem la dep nga nang siew tang iwei haduh mynta. Hynrei kiba sa saw ngut ngam pat siew. Hynrei sa ka bai renew mynta ka snem ruh ngam pat ïoh ban siew. Ka result la shah khang, ngam ïoh result namar ki khun ban leit continue ruh ym lah shuh. Shem jingeh namar naduh mynshem snem ruh ngi la sham kam ka bai dukan. Te sa mynta ka wan biang ka lockdown te katno ngi la dang saram saram namar tang ïa ka barim ruh ngim lah ban siew. Namar kata ngi kyrpad ïa ka sorkar ba kan plie noh, kan ailad noh, kan weng noh ïa u odd even number. Namar ngi bylla ngi pyndap khaw ha ïing ha sem. Te katne ka la lockdown ka mut ka dukan ruh ngi la sham ram. Nalor kata na ei pat ngin ïoh ban shano ngin leit bylla, ngim don jaka. Tang kane ka dukan kaba ngi pyndap ha ïing ha sem ban ngin pyndap ïa ki jingdonkam jong ki khun baroh khoit.